Yero itrai ngai ngu she try ma mangi ban wan ni ga jaka but habang wan pe ni ga film nga sutu nga yo sha kata ga bor kumjuru ka wei ba kadi karam lada kadi kan jaman siam ne kan jadoru mau try pelat yang ngai ngu sha na kata semongo dokumen sha agni ga si bang yo on wan kum para ba shakri lang try yo ban yo support ban pe ni ga film ba chisha ka bening kong golong ba karam minum la banyak nak karam bersisa maka kata karam ke bangi dan ke penduk ke penkenmau ini bangin tip beri tang jisu balak ban map no ai karam jungi badai ke pop jungi badai kata ke jing shastom ke jungi ye ke jing ket bakya jungi badai jisu kan uba map no baket no uba siu no ai tak ke bro bad wang minum la bersania ai brio ni hab bersania bai tang ho jisu mari kata la pentikna na Jeremia no maknyau dekat basan kai ani ka film te kalong masuk kenal hama bayo long gayo men sim te ngi ro ki bepet kumno ma ka jing em bangi de ben em dai ban ba sim ba ka perthai ka men tai ra ka don kam hi ban im bu play ka kalong ka sha ka ji gar ko yangi wi penya ka film ma gayo ka jing ka ngi ma ka jing em krom utrahi kalong ka jing em ka ba msibun long kita tengi mar ka jing mar jing jar habi phai so trai tuni long iyo kan jing em go pelaj ka bro ka jing saram pe bro ka jing sate merah we bro ngilai cenang ta ye ngas ngongu akan ka por bangadan akan ka state central akan ka auditorium sebangi yo banwan ban pe akan ka film bakal long ka jing ka khu si sha ngi sibun ka kta si sha akan ka film tengi ngakar pat ma ye ba pe ba ro kin yawan ba kalong ka jing ka khu mal kaya ba jing em ka jongi ka ba man la ka singi tega kalong ba nyimde ban shim sting ya ka tengah-tengah yo jing kerku sibun na mga kaya dai ba ka jing em ka jonga ka bangadang ya ha kini kisngi si chang as mo thoi ka jing ye ka jong tra tang kata hi ya we re pinwan ban tek bat bakan long ka jing kerku na man ta jong pi barwa sisini ro itrai ngangu yu blai e bingya bonwan ma nandu na bohirmbong ngai ka jing wan jingi kanam long len ngai abang yuan ban pe ni film ka begerteng garam ngangu yu blai abang yu ban pe sisa kalong ka jing kerku ai om tang kata ere ke pentamai ngi wei puai agde ke jing em jongi mo shimet ibran ke jaka ren ke jing kta ke jing pengkala ke jong tra benget om tang ngi re bubun nagi wei gi than nagi wei gi jaka ngai ne ke film kalong ke jing kerku ngai ke ren ke jing kta ese gi bom pat mat utra ngai nang bag ni film janggaram e bi don haram ke jado ese gi don haram ke jam sim bade ke pop ngai nang bag ni ke film ke ren ke jing kta ke jing pengkala jong tra ngai on job men sim shibun ba ban poi shakta jaka bau trai pekre gumen ke film bagi bau trai shisha walang idan pedeng ke pop utrai udang isne ngi inget geren ke jingkta e bubun ke Mek kedin diketin jong uble Hoan kada pa shisha am Hoot ken kadai basya kada pa shisha am Hoot ken kadai basya